I anyu yu blay na kabanta ka di kapor ka bakodor ka ba utray lo kerku ya ka jim jongi ba sai sien pan ha ka di ka sien ngin yo shem bat pi ki ba eat ka jong blay ki ba ju snap ya ka ni khubor ka jong try ling ba ka ni ka kor sawa ka upo ki yeng ki sam ka jong pi ai ku blay pi we pi bro ki khat bakodor ki ba don ha ka benta jo ka jingen ba kum jo ki tu bang persang ru ban wan ka jingen ban tip yo Jesus belong try nakani ka runsan jong ka jing ai ka jing sam khubor jong blay yura ka jing khublay ru e phi baro ki ba pet in khubor le si pitrai ha ki department of repair ki ba dai rengkat ba kini ka benta jong ka jing penkhia aku mini por ki menta yinget skemu blay kerku un kershani phi ki ba e ki jong blay ki ba dan ha ni ka por ki ba sngo ini khubor habangi ya lenti ha ki ka gm jongi ngitep ba ki ka gm ka bangi em ki dan shibun ki ambulance dan Simon ru kini ki hospital, la Roy ru kini ki PHC ki CHC, kani ka ya thu ingi baka GM ka jong ubriu ko long ka shran, but ubriu udon kam ya ka Jingpynkhiah. Kani ka ya thu ingi ba hapreng Simon kita ki jingdon, kum ki ambulance ki hospital ki CHC PHC, ka thu ingi ba ubriu long ba shran, ban ki don kam hadu kata ya ka Jingpynkhiah. Ka subject lani ka phangpreng mong kwa panya sama pi, kalong Phi Kwah ya ka Jingpynkhiah. Hatu Phi Kwah ne man yo ya ka Jingpynkhiah kani ka dong phang preng ka bang kwa nya samat phi la sat ya kani khubor jong ka khtian jong oblai na Ioanis kalnong ka basan ka khat ka ban ningkong ter ngin pe khindiat akan khat ka ban rio ka khtian jong oblai ka ongkum ni u Jisu haba ulo yo ya uta ba thiah ula tip ba ulong kum ta la slem ula kylli u mi kwa khiah u Jisu habole iyo u bautia ula tip kumta ba ulong la slem ula kylli u hatu mi kwa khiah ka mut ka jingkli hatu mi kwa ban yo ya ka Jingpynkhiah kani ki jingkli ka jong Jisu ulong nong pen em u jonga ba u jong pi la ya thu khana ngi na khtian jong blai na Ioanis kal nong ka basan ad khot ka ba ningkong ter ba u Jisu Syiem ulayat lenti ha kata ka Jingkhawai ka niam ka jinglat ulayat lenti ka Jerusalem par kum ta ula poi ha ka wei ka jaka ka ba ki khot kata ka pungsum ka ba jan ka khdop langbrot ka ba ki khot aktin Hebrew ka Bethesda kani ka Bethesda ka pung Bethesda ka don santli ki baranda ha kita ki baranda la ong ka khtian jong blai la ju thiah ki bri ko matla ki ba ko ki ba yap siang ki ba dan la ka jong ka jingpang ba ka jingstom ki ba ju up haban pen khi ya ta ka pungsum du angel ba ki niok ban kta ningkong ka khtian jong blai ko ong utau ba kta ningkong ya ka jingkhi jong ka ta ko hadian jong Jingpynkhiah jong angel uyo ya ka Jingpynkhiah na ka nu ka jingstom ka ba udan haglen nong ka ba san mangipuli menta ka khot ka ba san ong la dan uwei brio pan ubala lai pho prasem ka karta ha ka jingstom ka jong uni ula dan ha ka ta ka pungsum ba Bethesda uda up community kumnu bangan yo kta mangaru bangan yo ya ka Jingpynkhiah lai thu khana ngi la dan u Jesus Christ ublong khun jong blai uni ulong unong Pynkhiah ba krau ubangi ong u great physician ha ka jo ka benta ula wan hang ni ka unong Pynkhiah ba krau u ya ha ka ta ka pung bangin pet khindiat kum unong Pynkhiah bakrau u Jisu ulong nong pen em jong aba japi u dan ningkong ya kata ka jingo ka ba kenjablai kata ka bangi ong ka divine vision u Jisu udan ka jingo ka kenjablai ka bangi ong ka divine vision ha ka khot ka ban rio khtian jong blai ke tho ingi ba u Jisu utip ba ula long kumta la slem ka khtian jong blai ka ong ula tip ba ulong kumta la slem kani ka jinglong ka divine vision ka jinga jong ukolong ba ula tip yu nadu marsinyo yu ba ulong kumta la slem nangta kum ka jingo ka jong ka bekin jable kala bangi ong ka divine vision ula yu ta ubriu ba ulong uba do jingkerman ula yu ta ubriu ba ulong uba la kutlat ula yu ta ubriu uba long helpless ka jinga lenti jong ukolong ka bamla lai pho prasem kerta ha ka jingsitam ka jingpang ula dan amdan ka jingarap ha ka jm jong kumni u Jisu ula kylli u mi kwa khiah haba u Jisu la poi hang ta ula kylli mi kwa ban yo ya ka Jingpynkhiah in page ke benta ka ba ar ka ban page hang ni ba u Jisu u balong uta u unong Pynkhiah bakrau ula yo iru ya u ba ulong ubriu u ba khlam dan ka nu ka jingarap u ba khlam ki parlong u ba khlam ki bahayeng asam kum ta u ubriu la jubab yu khot ka ban nyo ku kenrat ngam dan briu ong ko kenrat ngam dan briu ban yarap yanga ngan puli de khot ban nyo ko ong ko kenrat ngam dan briu ban bu yanga ha kata ka pungsum haba kata ka Jingpynkhiah kata ko habala Pynkhiah ya kata ko dan briu ban bu yanga kata ka pungsum
ulai thu ya Jisu kenrahat dan beriu haka ketin nang wei gong sir I have no man dan menu banyarap yang dan perlok prajor dan bahiyang asam keban yarap yang ban poi yang kata benta syak kata ngam tiap kan ungut na preng jongi kiba sngap ini kubor kiba pipi sngow haka ni benta ba pila kutlat dan beriu banyarap epi kibri ki kentat epi kiba hayang asam bat barok kilok kijor kila kentat epi rai tip yang kata benta don Jisu ubuyo Shalendat ya ki ege bro ya ka GM jonga ba jongpi uni unong pun khia bakra u Jesus Christ u jonga ba jongpi ulale palat ya ka jing shampang ba ka jing sautu ka jong uta u brio u bathia la life prasem ka karta kata kamut ule ya kata more than his expectation palat ya kata ka jing khmilenti ka jong ule hak ba u Jisu la tho hak khot ka basan ka lenong hak lenong ka basan ka khot ka pra u Jisu wang tu yeng tu ra ya ka jing thia ba tu yat ru tu yeng tu ra ya jing thiah ba tu yat ru u Jisu ulale palat ya ka benta ka ba u perkhat le si habu ong ngam don brio ku kenra udang mut le si u Jisu un pha yu Petrus lani un pha yu Ioanis lani un pha yu Jacob bakin ra yu ning kong men ba khi kata ka pung ban yo ban kata ning kong henry u Jisu ula ong yu da ka ba kham palat ya jing shampang ju tu yeng tu ra ya jing thiah ba tu yat ru lai po prasem ka karta uladan hangta kamdei ka barang shibet ka jingpang ju umla ban yat ki kho siu ki kho wa ju ki telot ju yat menu ru henrei ha kata ka sien u Jisu wang tu yeng tu ra ya jing thia ba tu yat kani ka dei ka Jingpynkhiah ka jong utrai ka dei ka jing khu jong blai ya ka GM jong ba jong pi ka kwa ban bu ini wei benta kumlu uni ubrio ulayo ya ka Jingpynkhiah ha ka nu ku rukam uni ubrio ulayo ya ka Jingpynkhiah kabaning kong galong ulayo ya ka Jingpynkhiah namar udan ka jinget ha kata ka kentien ka jong u Jesus Christ ubolong unong Pynkhiah bakrau bar ka ba arpat udan ka jingkongu halor kata ka jinget ka ba udan kabaning kong an ong biang udan kata ka jinget halor ka jingkran ka jong u Jesus Christ ubolong unong Pynkhiah u jong u bar ka ba ar udan ka jingkongu halor kata ka jinget ka ba udan ya uta unong Pynkhiah uba uhi udan now Matthias kan long khat nyau ka khar ba arpho ka tien juk blai ka ong kum ni larangi don ka jinget ka sembai tersu ngin pin geria ya uta ulum ong u Jisu lara pinang ka jinget ka sembai tersu balai u Jisu mong pinang ka jinget ka imauret lani ka ipoi balai wong sembai tersu namar sembai tersu idan jingem hapo la ilong ibaret henrai idan ka jingem kumta ka tien juk blai ka expect yang alani ka khmi lenti yang abre pi bahabang idan ka jinget yadon kam ban trei halor kata ka jinget ban ya chaprang lo ta ka jinget ban pen I kum nu nginget ong ka ktien jong blai kumba uniu brio lo ong ka ktien ka jong blai ha ka lenong ka basan jong ka gospel Ioanis ka khot ka ba khandai ong kum ni ru ula ra ya ka jing thia bo la ya utau brio lo ong ba ha bo lo yo skau yo Jisu ong tu yeng tu ra jing thia ba tu ya bar kum ni ru ula yeng ula ra ya ka jing thia bo la ya kadi jing ko ngu halo kata yo snow jong abat jong pi ka jing snow ka jong brio jong blai ya ka jing khot ka bau Jisu khot ya kata ka jing pen I ka bau Jisu pen I ya kata ka jing Pynkhiah ka bau Jisu Pynkhiah ya ka GM jong abat jong pi ngam tep ka nungut apa yang jongi ki bang sakut tang ban sunget kim bat shum la le ai halo ka jinget ka baki ki don dan shibun ki banget ki jong utrai dan shibun ki banget ki jong Jesus Christ shibun ki renget jong Jisu ki ba la nget hau Jisu henrai ki bampat shim la le ai halo kata ka jinget ka baki hi ki don habang I puli kendiat no Marcos kal nong ba ar ka khot ka ba khat nyo ngin puli ka ktien juk blai ka ongkum ni ki ba khia kim don kam ya unong Pynkhiah henrai ki ba pangken ngam shim lawan ban khot ya ba hok henrai ba pop syak jingkla go mot uba khiah dan kam ya ka Jingpynkhiah ong utrai henrei utawa pangken ngam shim lawan ban khot uba hok henrei uba pop syak jingklau mot kani de ka kentien ka jong Jesus Christ unong Pynkhiah bakrau jonga ba jongpi ngitip ba ka jingpang ka shirkhai ka perthai ka jingpang ka sniu ka perthai ka jingpang ka krau ka perthai kamde ka jingpang coronavirus kamde ka nuru ka jingpang ka do jungi ka de ka jingpang ka balak kha na ka ba mensdang ka balong ka pop ken ka ba usaitan ula bet yo sembai jo ka pop ka perthai u Jisu wan ban Pynkhiah ya kata ka pop ka shirkhai ka perthai borok ka wei ngitip ba u Jisu ulawan tang ban aga jingsuk ka do ulawan ban kularu ya ka jingsuk ka mensiem jong aba jongpi don ka jingruai ka bong
Katu melakut usaitan uperta. Henry Jisuan ban rakno yang Katu teng-teng kilang kipor kiba ngi sau thu ba usaitan uang. Katu melakut usaitan uju perta yang ni. Ngi sau bangim lawan kikli syu. Henry Jisu uan ban rakno yang Kani ka digaw ke benta bangin sau thu. Habang idan ka jinget wat syak usaitan kedokti yang berpi. Le ai lo ka jinget ka jong pi ba ka jonga. Pai show blai dam khmat jong blai. Namar ka jingkok ngu kam dai ka ba ar den ka jinget ka dai ka ba khana ka jinget ka jingkok ngu ka dai ka ba khana ka jinget ya ka egin kok ngu ha ka jm jong ba jong pi kumungin kok ngu ha ka ni ka juk ka jinget kristan ka jong ba jong pi u Jisu ong spang ka great commission ka balakan na Mathias ka lang ba arhu pra ka khot ba khat pra ka khandai ba arpho ka ktien jong u Jisu anda habola mipat nak jingya buang la ai nga ka bor habneng ba khandau namar kata ka dau khilai no opi tu penlong senra di kiben riu baro da pen baptis seki haka kertang ukpa ukun ba mensim ukut da hikai ki man sumar ya ki ai baro balo kumapi hakmi kan lorkat api lag sngi hado ka buai ka perthai lightly ki ai baro ki bastian haka great commission ga jong trai haka ta ka jingpa ba krau ga jong Jesus Christ upa ya ka balang upa kan ya ki briu ga jong blai mensua kata ka upa yang ngabri pir ki briu ga jong blai haka balang wong tu khelet penlong senra di kebun riu baro da pen baptis abangi puli ke ketian jok blai kong da pen baptis da hikaya ki ban sumari ki ai ke baro blo kumapi hakmi an lorkat api lag sngi hado ke buai ke pertai utrai ula kular yang api hatungi kongu ni hem ya ke ai ke utrai ubet u sembai jong kata ka jinghikaya ka jim jong abat jong pi u ongken u bakhia dan kami ya ka Jingpynkhiah Henry wa pangken namar kata kadau Jisu wang ngawan khnang nam tau ba hok nga khot yo ba pop syak jinglam mot gidan kaman pai shau Jesus Christ ban yo map ki pop yo diang ya ji ai umen sim ko ha shua ban pun kot no ya kan khubor ya khtian jong blai ngadon i jing thu khanai beret ban sak ken mau han perkhat yang ni jikai ka khtian jong blai ladon ki chisien ba kita ki briu arngot ki shong ha ka liang apa ki shong ha ka liang ki bat yo boy tha haka liang jongki ki shong ha kata ka wa ka ba he ba ka ba yah ru kata ta ki king sha siliang ki king bar ki king han re kim poi shno ru ki pen ki yo boy than re kim poi kumta ki la ya thu khana param ki kasni kala sap ru kim poi kala kli param ki balai ngim poi ki poi ni pat ni haju shajo ka ba pla ka long ga jitu khana ka long ba kila klet ban lau yo telai ubate hatudu jong ka liang namar bun ki liang ha ba ki yeng hatudu jong kata ka rengkau kite yau telai jong kata ka liang hata ka rengkau kila klet ban lau bun sien ki kristan ru le sing don ge ka ju ka bible ni bat ya ka ju ka jingruai ni ruai ro yau trai henry ni la klet ban kongu yau trai ni don ha ka liang tie henry ngim poi ai ru namar belai bangim simla kongu yau trai ka ktien ka jong belai kong utau bang nget hanga bat shap map this on pen em rei bang nget ula rem lupa ni don kam ban nget hau Jisu ka jinget kanom sa ti tang ba sunget ka don kam ban khai ai kumba uni brio ubala panglalai pho prasam ka karta bapli yo shu ya Jingpynkhiah da kumai pat habolai kendo yau Jisu u Jisu la ya iya u bau don kam kum tahu lah Pynkhiah itu, dah kau ong tu yeng tu rakyat Jingpynkhiah bat tu ya, lara yeng, ong ngalapang haduk mentala lai prasam karta, balai fikiran ban kumta yang ngam simalah ban ya, hari don kum kata kejingmut, ula yeng, ula rakyat Jingpynkhiah ula ya, haba ula nget, hak kata kejingkran jong ula le ba ong ketian jong balai, kumni ru ula rakyat Jingpynkhiah ula ya. Nganget skam gadi kubor ga jong ublai kan long ga jingger ku ya pi bar yang aru la ka long ga baret la ka long ga batang sibet gadi kubor rai kan long ga jingben kubor ga jong utrai u Jisu udan ya kata divine vision u yo ia ka ga badan po jong aba jong pi u tip ya ga jing kut lat jong aba jong pi u tip ya ga jing long helpless ga jong aba jong pi memang kata dau pai sha utrai it sha ublai u blong trai jong pi bat jonga u nong Pynkhiah ba krau u ban kerku ya ga jm jong aba jong pi u Jisu masni iyo tau bre wong Phi Kwah khiah kamut Phi Kwah ya ka Jingpynkhiah larang ngabal Phi Kwah ya ka Jingpynkhiah ni ka pop nget hau Jesus Christ but le halor kata ka jinget ka pidon ban buat ya Jesus Christ kin mau ke great commission ka bau Jesus wan ban seng ya ka balang halor ni ka halor mau siang baru wang ka kedap rujak kana melak melak persyak ka kin mau ya ka great commission utrai wang khilech ka perthai
penong senran dap baptis pada hikai ke ban sumar ya ke ege borok lokum api ngangit skam ba ketian jong belai kalau ka bor ya jim jong aba jong pi ngim tep kanung na peng jong pi kan jingstom ka jingpang haki yeng sam jong pi rai tangga wai ka bentang sngo benong tungi bu lang ka jingdoi khmat jong trai hoi ublai sim lawan ban pen khiah tanya ka do ka jongi rai un pen khiah ru ike ege borok ka ba utrai ubu haka jingat ti jonga ba jong pi iwai pi borok kadon ke jingkran ka ong kum ni bun sing ki kestan ki duai tangya kita ki ei baro ki bam long kestan ki klem shim la duai henry ki yo bun sien ki kestan ni duai ki ei ki ba kita ki bam long kestan ki yo klem duai ni don kaman perkhat ya kata ka jingkran ni so snairu ya la dia haba ni duai kata kat ya kata ka ei ka bang ki bam long kestan ki yo klem duai Deke ai ka ba kerpang tamah po jang aba jong pi u debet wang ya kani kan nga kerpat patang kani ka wenga duai bangan yo shong haka yeng trai borok kiski ka karta ka jonga ngangit skam kan u blai un ger kui piru ba pin duai kerpang ya ka Jingpynkhiah na ka pop ka ba shirkai ka ba ap ya ka jinglong brio ka jonga ba jong pi ai trai ger khu ya ka jingat ti jonga ba jong pi un ben slek ya ka jim jongi to nyu ya ka jing duai ngingo email blai bolong kpa jengi ba habneng utrai jong GM jong utrai ke met utrai ke Syiem utrai ke peneng kendong trai bi nak mentai jong kitu kan ke trai ke bi yo sngo ya ka ketian jong mi ki ba yo sngo atrai bi ka donut jong ki ke Syiem joki ki belan ru ka jingstom ke jingpang atrai bi ki ba khuslai ko ngi ya ka menta atrai bi trai shimti ya ki long mi u blai u ban ai ki ke Jingpynkhiah atrai bi long mi atrai u dingdo bo shando jong ki long ka jingalap ak jem jong ki wei pe baro ngai ti shemi ko trai nam tak Jingpynkhiah slek jong mi atrai yaman wei pe baro shakri jong u blai ni duai ek tam thiang tam Jisu Christ menta ba gibam jikut amen.